Pediang ipi sa kanega jingalang jongi mentar janmit bat ka phang jong kanega jingalang jongi mentar janmit kadai bangin ya kren phang ka we jing pang thamai jong juk mentar ka baki khot aktin ka phareng HIV AIDS lana aktin ka sig jing pang menrai te PE kalong ka ba e bat sitam do kata ban itho ya one ka briu badan ya kanega jing pang rei katu kanega dak kisin kiba kanega jing pang kilang kunne harum kabanang kong badan yang jimpang bor-bor sengau telat lat sengau tait kamet kapat nang ta ka jimpang penhiar kaba ne ladi duai kanu kat doro kanambha tenalor getar ulak ban yok jimpang seni dok babun jait te ulak ban yok jimpang tuberculosis tebat kiwe pat ke jimpang bal sakelak long chronic PE habasin bau briu ne ka briu kalayok kan ijat jimpang kijak bat ki kibiang kum ka penhiar temi jingpang seni dok babun jait mo dekat hadu mentar umpat lak ban yok ya gidawai bat pengkot ya ga nega jingpang HIV AIDS den re gidon gidawai balak ban penjelan tang ba kador pat kami hap bat ka jing yok jangi kamtam segini tain jangi mo mar badang dok kibriu tek badan kam kedai bangin sengau tho kumno ba ban kumno kup ki kita ki dak kisin ki basisin bau briu yok kan jimpang undan halagamet nah tapi dai ban pensa skor bah kenang ba pin sengau tho kenang ba pin la ban ai ka jing ya da dala de yala de te ki dau ki ba pen sepriang ya kan jimpang menrain ne HIV AIDS kilong kebenang kom ki kam auria ke jing ais nam kulmar kaba klem dapat tes shua nomor kidan arngot laingut kinong yele spot kibab pau nambah pertei kiyap aga jingpang HIV AIDS namar ba yagas namba la transfer seki klaim na tes lupa tadin pat kiyap no nang jingpang daga jing pendan kam dau ju utherni anjek lan hektin pareng ki khot sharing of needles kam tam kitu kibriu kiba ngat ha kajing di kerni komgi drugs dan rei kane ka we pat phin kan mau baga HIV AIDS kam juya bit leng baga jing ya bam ya di lang ya thia lang pendon kam ka ju ka pliang ka ju pen khana lene ban ya sum ka ju ka kom kita ki benta ka HIV AIDS kam ju priang tebat ya ubriu nak ubriu balangat hakum gini jat jingpang phim dei ban kentat yaki hari imla kesalang pediang yaki kumgi briu ke badan hok kidang ketar hok ban im hari imla salang lengkat bat phi namar kumbala kedeu meneng ong phi ba ka jingpang kam ya bit lengba ka jinget syong lang rajuk ka ben hjuk suki ka jing bam lang rajuk ka peliang lene ka jing ya sum lang rajuk ka thwei kanam ka jingpang kan priang lait no haka song kha song man tebat hakam song kha song man ro ni dei ban pikir bha namar kane ka jingpang bunsin ka priang lengba ka jing long dekat jong hi mo ki breu namar kam tam ni kena serang tu bedang donap pedang garta khatsan hadu artosnem namar bon sin phi ngop agata ga pressure bagi koma din pareng ga peer pressure te phim dei ban ngop hakum kita ga jing pensoi namar lengba ke jing pensoi pin ngat aga pot jing ka di karni kum ginja drugs mo te phi dei ban pikir bha nakup yakum kita ga jing di namar sisin ba philangat hakum gini ga jing di te akan upar tu produk trong phiu baladan ko jingpang HIV AIDS dalam phi pundon kam laju thania tena ras nam dang o lengbau thania tu khniang HIV AIDS on priang sa ras nam dang phi te anda phi late pat sakiwe pat ki jaka te phiro namar ba philang ngal lupa tu apot di drugs te pinsa ayu pinsa kan priang pat tu jingpang sakiwe pat ki kalau trong phi tengah kwa ban jai ban biang ba nim dei ban ting yang naga jingpang menrai na naga jing ka hakten parangi khot HIV AIDS ndrei ni dei ban kumbang nilai sno tho ne ba ki don katto gat ne ki lat kumna ka naga
jing pang ka priang na we briu sa we briu te pilas ngau thum nang la batai ba te sa we pat ko aban yai ban ka long ba yau no ba ba pilatip ba dan kum ka ne jing pang phim dei ban isi lan ne phim dei ban be snong ai o namar uru dan la hok ban im ha im lang sa lang berkat bat phi te tang lagi ta kentin te ngai kulei phi ka jing ai sa sitam jang phi na do man na te kulei sibon Pe kamar yang sih. Kat nak kerja itu nak. Henrik inventar ipan kita ke barak. Penai, balai pilih dom yang aku ni. Ngangan ipan nak seselang. Pai Shillong, pilih lagi 4 Shillong. Nanti baru jual kan? Bat ngilak rubah nama Syam Syuk. Pilih baru jual, gina Syam Syuk, yang apa? Hendrik ngan aku nupan. Nai, subhawa nam ino si inga tang maroi.